Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba adan melebasaya moy ubade President ke Voice of the People Party. Ulaong bakajingja kabelaja hasnong narwan kadai kajimpitar upat ba habakitip ba uta uba kisyanya udai penban unong syat kelah. Habakran sikalapat hai kubor uba adan ulaong bakatay kajingja kamdai katkum kajingkeno nakaseng NPP bakaseng VPP kale ada kabor. Kumjuru ulaong bakaseng ke pendram gitu kibalit kawang mau ban penjat yaki ying kisem bar kanum penslori kibashim ya ka an halade wat lagi di kibreu jong ka sengru. Jadi bat ka narwan ngatrai li tu nong yalam ji ula de pantun sai ula panpau ye ke songsi ye ke to jingja kamde ke bau pha mau kum nong yalam kan re ka don ka jing pitar ka jing pai ba ha ki tip lesi ba kita ki ba ji don senda bat ki ba trelang bat ki la kala long panban ki nong shet kala kami dah ke jingdom de re kamde kumba ki persyamban keno khantam nagaliang jong ka seng NPP bangi penun kambor kajing penun kambor kadi nagaliang ka jongki katu ka jingja po narwan kadi ka jing pitar ju pai ba abu tip ba uta u kisania we ya lang silinter ude penban nong sekela ya ka bang ngit u tu nong lam jing nong tu lo pen ula tempau ka jing sosi baka ja ka betu ka parti ka penrem gi ba kum tu ki jing le ngim pen sur la de ki pai ba jing ru bakin le kum tu bakin chim ya kata ka anya ladi bakin lek ban ong mau dan ban penjat ki gisem bakatu ka de ka jimi na ka jing dom ya kata ka jing saset kala kata ka de ka kubor ka bangi yo jing tep kum kinong lam jong party tenre ka bede bat ki jing le bor jong kini ki party ki badon ka bor sin sar ni don ru ki jing pen sesya ki babon ki ba ka party hi kan sesim ya senjam ka be